ka party kala penpau haka jingtho ka ba nilai show deputy commissioner ya ka jing penjari ka jomu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner manong ban nomsha ya ka no ka jinglom pai ba ka jing ya pai ba haka sautrik ka blong ka sni nyobot nak ka election MP sha ka lok sabha na kwaru ban pau ka ne ka por ka ban na ka leng ka jong ka party ni community bahadin ka jing tho ka mangil ai ban na ka leng u deputy commissioner on Shimphia bat ban wengno ya ka ne ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat yaki pai ba nong song snong bakin lek sha ka ne ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka jongki tendrei kalau ka sngosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner lo pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dheng kali bat kum juru bayo kami kano ka kenrum ka kenram balong gei ka bas ngo thamula ba khlak tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki sngo khia ya ka jing dheng kali ki pai ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka nong ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ka sni namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya betin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani ka liang bar hagani ka benta ban ongru ba kan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko magalong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong krishan jong ka voice of the people party ban lech ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka ne ka election MP da ka jing krishan shirham jong pai ba ngin ye lekmen ngin ye shat men ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ye no ban khang la ni te dei namar ka takadaw lingba ka ne ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tang ban khanglat ya ka jingle ekmen ga jimi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ga jingkrsha hage bidei ba kani election MP ka blada nagaliang ga jingi kum ki nongelam yin mi bangi kentu yaki pai ba bakem dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin lekmen lani ya ki nogenu ki bakwa ban lekmen hagani ka sni jong ka jingjaw bat ni smo ban pendrem jurru ya ki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari sinchar pai ba ka jela meghalaya kamde ka ta ka jela ka ba ngila bani penisrim bat ki wei pat ki jela ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kot ju ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ki result haki election ki bobon kalaban don ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki smot ho balai ki ai ka hukum ka ni ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lekmen ru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jing ken shai ken smot ho ni kwa ban penbana ban nagaleng ka jing kum ka party nin ya shakmat nin mi ban snap baru anum dan menu balaban khangla ya kata ka jing
mi pai ba ka jingi namar ka jimi ka jingi kalong ni ko ban tip hadien bangila penan kami ka hok ka jingi ban tep di bot ka jingi mano ba job bat ban yo ro ban le kemen hakata ka jing job ka bangi community kom ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jingi bobon balang ban tip ngin le kumno hage bedei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ke election MP Shakalok Sabha Kublishibon